jengker phat jongi na ka sarkar kong kum ki keme ki pa ngathai ngi don kam man dikit khle lang ni kan ni bat ban kentu ban ai ke jengmut ke jeng perkhat ki kun ba kani kam de kelenti ka bangila ban poi sia kata kathong ban ong ba ngi e sia kata kari ke jai ben riu lan e ya ka snong ya ka thau barok ko wi ten re nga ong e pi kelenti ya ka bangide ban ya ni la su thu e ba ka juk ko bamenta mde ka sans peus nem suwa ni ka juk ka bathmai ka juk ka balong su kompetitif dengan ngasung ban ong ba nadu ki keme ki pa ki bahayeng basen jong ki kun samla jong ngaru ki kun ki ti jong anga so ban ong ba ni hap ani kai mangi ki pa kan ban penting na bagi kun jong ikin nam sa ya lam bakla ha kini ki jajing mut ki jing perkat namar ko mo pi to ya thu yang ka ki ka bakhat du ka ki jing mentoy de ta ki jing do ni mentoy sudah bat ka penting persmi ki brio nang ta ki bapli ki balui ki baptip ya kam nem kan la dengi le kam ne nga thai kam bha bat kam itana tena ka daw ngi na kalyang ka sarkari na kaan kan iya chakmat la ka jong ka banta ban ne khanang ba ko mo phi kam de shu ban jia kan ni ka ban kta iya ka im ya ka yap jong ki paj ba no so snom jong ki jala jong ki bro ko